Ye pe ish kata kalau ish kata. Kum ta biang kam stang le ka pla bisa te syakan het bawin tu po. Ni bam dan bisa hap supe nyerot kata i plan kata ka 5-star hotel mo. Kajunong hi ka rukong. Mahap banya pe perman. Da kiwai pat kiseng san pertai ya gajiya linti gaji. Kiru kilai persang hi balik supai ba. Nila yoi. Tenrei hapa kilai supai ba. Kumnu ki jong. Ya ki pai ba. Snap ha kali gaji batha juki. Kiong wat ju snap ya ki kiten bang ki kiten tiang. Kata ke ciong kalau I mean sim kat kalau pensel tenak plengi bakum gi nongelam joka voice of the people party ngila la ban ai supai ba iki kintin bang ki kintin tiang ki bala tiang ngai hal pai ba tim rei ngi ong kum ni ka khamla ka tin ka batiang banya ka kam ka baktang dei nam dei ne ka khamla ka tin ka batiang banya ka kam ka baktang mentang dan ya tang kum ni ban su ai swa saka chat riu tang da ka tin ka batiang nadu war pu frangin sa sedang ban ai di kam ki babang nadu war pu fra yen sa sedang ban ai da ki kam ki babang yang upat ba namal kata ka daw yen yai lech upat ba yen yai pin shai yen yai pin snow to namar ni tip ba ki pat ba ki don kam ya ka jing pin shai ka jing ki pat ba ki don kam ya ka jing pin snow to ka jing namar ka don ringkat ka jing persang ka bajur ka ba klan hadu kata-kata ban pin snow to bakla ya upat ba hi ki sedang ban ong ya ka voice of the people party bagani ka party ka ba super shabet persabet ka banile persya banon ra e ka roi ka par nang ta kim chiro yangi habale e ka kamba ba te la do pat ba usong le si ula ban snow day bali gani ka BPP jongi sisa kamero teng ya ka sarkar mo la ban dan gi ba snow ya ha pro kumta te ga dei ka kamram jungi ken ban pensai menda hang ni ha po yo pensing kinwen chatai sipang badan unong to ulay orang ya ka pisa ya ka pla pisa ulay orang ya ka tiar ka mobile lay pe lay up kedong hang ni yo kem trat yo tong nong tu bau tong nong tu nomor umyo la suban pet open pai no ya ka pisa open pai no ya ka mobile tingin hap ya khubli tong nong tu bola pen pai ya ka pisa bola pen pai ya ka mobile la de bamlap shanu shu pinyo ya ka pisa shanu shu pinyo ya ka mobile kadai nam nei ne tingiru kumno kan nyero ay ka sarkar nyile ite iki kam thok ki kam sugor ki kam pindi jong ni ka sarkar ka ongte banwan ra ay ka par banyo kam ki khun samaji dingwa pat ki kam ayu kiyo hangti apo Vedanta hangti apo Marriott ki hotel ki ba he ki ba manga mapi bariam kumni ngi yo re bandrung tu la ngi reben ka pelapisa kam stang le ka pelapisa te syakan het bawin tu po jangkit ru kumno kan minum ya keren ni ka bakum kata karoi ka pam kakam hangtaru habang yawa nagi kam ki phia hagi tanak ba pher kita ki department kata ka hotel kedadan kita ki department ka bari pek tu ka benta ka ba khman ka department ka ba pek ki kamra thia ka department ka pek ki jaka bujan uniform ka kamra pek ba penbiang ki kiat ki jing bam tu ka kata ka tanak ka ba pek kata ka jing shat ki jing penbiang ban ai kita ki jingdi ki jing bam kidan lagi jong nang ta uni ba pek ki lain pisa pilan uni bari pek ka kai kala yo lihat uni bari pek ban penbiang kumno ban yo iki nong trai ki nong sumar ya kata ka hotel lalaki chongi chaka trekam kila fia pada bingi wat lagi taki chaka ngilap ki chongi hangnu kiyo ki samlajungi kiyo tang hang to bathok kateng barum bobi nang taban penkho je ko jaka ba khamlong pat ba nang taban penkho ki kamera nang taban kliap uniform lai nang tabaro ka kam manager ka kam supervisor chung baro kita ki benta yo ki beri mana ba apa kum ta biang hi mentoi hi kum kata nang ta hang thia po jam kati ka umyam ka itna ka jaka ka to ko orchid ka bagi don menshwa ka bagi priya menta don kam ya tho ki wa ye ka to ka jaka dale bam picnic ki le hang tu ki siu ka to ka bairum ka to ka ni hang tu kiyo panili yalami ki khon ki ti ya ka to ro menta kinum ya shu kum ta ni bam don pisa hap shupe nyarot kata i plan kata ka 5-star hotel mo bandrung temlong dan pisa binyor no tangga syaru aspa sipila ya don pisa ini dia ta tenamar kata kara ngi kli ka ba kumno kata kara ka pa ngi don kam ki kam ki jam ki bangi tikna ngi don kam ki jaka sumar ki ba piang ka dor ka ba jam ngi don kam ki jaka puli ki ba piang ngi don kam ban pleno ini doyong upapila khang baro kata bari pikhang ka ba ki ba yo pakiyo
Kasurap kasniulut syakandong kasrat bagi ya kita ki kali kita ki high level. Tukum nongin supay kai. Hawi kata kaspa kabawan nakeleng-keleng hang ni hari ji kasuher nang tina sun kaya ling bay kami khalya kapoy biang sabar sumi khalya ye pe kata kakalo kata kunta biang kani kata ka bangi jon kam bangin lech ki pai ba ban pun smutu kam dei bangi persya ai ka roi ka pa kamen sim ji kan kemen kamen sim ji kan kemen la dengan i bagi tok islam la dengan wan sini so ai je la dengan lech keleng-keleng ngan i sha bagi beri ki paho ki pai ki sngai ki pumut ki puman ki plum kat sido mentanya terkhom kum ni tangan hun sim hi namar kata-kata ni mi kum ni ban lech ban pun smutu ya ki pat ba